Ubak Roni Wilingdo MDC Kamiliam Ulong baki babun Kishnong hakitan opo Shillong kila berngam ban pelong da Īakhih Lada kajing penhe ya ka Surok ha opo Shillong ka sakut tang na kadaw badan kiba benut ya kajing pom ya kiding ulah ther ting ru ya kinongsor da ka boong bakim songthu setia ya kajing Īakhih Paidbah kiba sakut kali namar kajing khem kane ka Surok ulong ru baki khna school kila slam school kinong trai sarkar kislam trai bat balai kinongsor kim songthu ya kani haba ha ka detail project laong ba on thung diang biang hadin ba penhe ya ka Surok na lor la yale ban kyar ya kiding ki he bat lasim khambun ya ki jaka jong sipai Paidbah jongi na maliam apar Shillong bat ngangai kitu ki Shillong ba markhap ru ngatrai kin sapalong ka Īakhih na marba nil adon kam palat ka Surok ka pania kloi kelek kawan de ladon kirang ba Shillong kiri rong ba ki blafun nga menta kendiat sngi ki blafun nga ki ong ba ngila smudu mensim ladang ni do kene ka Surok mbei tang ha ka jingim jongi ha ka jingim je khon jongi ru trai nginum yo asu kene ka Surok dengan try lada kapoi hadu to kapor na ko mu MDC na try ngin hap ya lum ya lang ya kinong pnya Shillong tai ki seng bhalang bofer bane kedu sarkar babam dei ban pensange ya kini project kajing yangi kinong shatai ndai tang mangi na po malem wat kitu ki Shillong ki ba markhap ru ha kapor ba suk ka parthai bom don ka lockdown teng ni simpor na po apor Shillong pan poi tang hapo sirpi jingkiang sirpi to arkan talai kanta kidon ki khna school ki bala do ki school la do ki college ki don ki nong tray office ki bala poi slam shop office ki khon jonga idon iwe batre programs mi inayeng prashiteng na duna poi office ko bije de don ladon kamban penhe ete ka Surok de hangto kaladon ka ta ka provision kabanle kata compensatory afforestation kaba kideng ki baot entung pat shiposha de pila yosno statement pila yosno ba lada ot 1,000 tali kideng kumbala depth survey menta enle compensatory afforestation kaba 1,000 kideng pi ngisu tho don kam ban yana kamarian dan mereka juga por pat ngidon kam di Surok bobiang na menta karoi kapar kalek kawan mo ngai pi labun ki long kpa ki ba phone yangi kinong mi khmat kum yang aru ko baroni to yele ye se kane ka Surok nomor teng ki khun jongi ladu ka school ladu ka college ladu ka kam ka jam nomor ba kala pi khate ka Surok ka Shakri ka West Khasils district Brakoi ka South West Khasils district Brakoi ka Babun jong ka district jong ka East Khasils mentale nado bakaladon ka Shillong Tura expressway mentawat ki kali na po karahil Surok kalaya nate di kibriyo ki de ban smuthu ni don kam ban pene ka marian ta ka jo ka por pat ni don kam ka paro